Kanong yalam jongka Congress Legislative Party kakong amparin lingdo kelapan pau ke jingbam sngo ya ha phalor ke jingle banburi jongka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance belayalam do Konrad Konggal Sangma ya ka kaipot jongki Regional Committee halor ke kampan penbe yuput usam hapleng ke jela Asam ban Meghalaya. Dagaba kalau ong bakadei ka kamram jongki nong penyai Sarkar lagadei na kaliang menteri rangba lani usembut menteri rangba baki dei ban penpau paiba ya ka kaipot jongki Regional Committee halor uput usam namar ba ban susngap ya ka nega kam dei ka babha namar babu na ki nongsong snong kisa ha ka jingleng a. Kalau ong ru ba ka Sarkar kala thau ki Regional Committee ki badon ni ki khot na ki parti ba pher henra ye ki ni ki jingelang la pelong ha ki jaka ba khang khardom ba da ka jing tha ba kim dei ban pen bana pai ba ya ka ni ka jing shem ka jongki lengba ka kaipot ka jongka kalaban rap bakat kum kilat pathai khubor ru lapan pau bakine ki kaipot on pen pau pai ba tat hadu baki ar ngut ki menteri rangba jongki ar jella kinlej ban ya kendu shwa yo menteri ka kampo yeng joka Sarkar keme henrai na kaliang ki khot ka committee ki ladap ban ya thu pai ba baka jella Asam kan yo katu kat ne ka jaka ya kane hab banbu jingkeli bakine ki yo hukum nangno baki lapan bana pai ba ya kane ka benta ha ka ba na kaliang ka Regional Committee kaladap rai bakin yai ap ya kapor Habangi yai up ya kata ka jing pen bena jong kani ka Sarkar. Ya kata ka jing rai ka jong ka. Halor kini ki kam khap pot khap sam bat ka jila Asam. Kadon kata ka jing sngo artatin bat ka jing sngo khuslai jong ki nong song snong jong ka jila ka ba ki jong ni. Kum mga juong hagi por menshwa. Ngidei ban ai kublei ya kani ka Sarkar bakalala bakan penlong kum ya kani ka jing jurip lani kani ka jing lek khmi lek pet bania ya kata ka jing don aktiar jong kata ka jing ong ka jong ka jela ka jongi bakani ka jela bakani ka jaka ka jela ka jongi kade ka jongi kane ka jongi tinggi don kam menta ban pet pan ba ka Sarkar jela jongi kanum pen bakla ya kata ka Sarkar jela jongi ko mangitip pat ba lot baro kala thawi kita ki committees ki ka khot ka regional committees ka ba kidon kita ki members na ka jela Asam bat kidon ki members na ka jela Meghalaya ka jongi tinrai ye kini ki jingyalang ki la pelong ha ki jaka ki ba khang khurdop bat la depatha ye ki members baro bakim bit bakin ya kren nekin ya thu ya kita ki jing shem bat ki jing jurip ki jongki ki ba kila dep bu kum ka kenja kaipot bat kila dep ha bat ka cabinet ru kala dep bakan pas ya kata tin re ka jing kali kan mi pan ladangi supet ya ka ka ba ka media ka ya thu ini ka ong bet ba num pen pau pat ba bat num pen shai pat ba ya ka ni ka kam Nrei kane ka kaipot balapan kre de kita ki regional committees hakini ki lai benta jong ka jela ka jongi ka Giant Hills ka Riboy pat ka West Khasi Hills on sa shulet ra bed shaka Sarkar kami da kini ki armut ki menteri rangba jong kini ki artli ki jela ati ngidei ban tip ru lang bakin ya let lang bakin ya snong tho lang Nrei ka ga bakia tho pa daki kot kislangim don chiktip te kala banong ru ba iwei na kini ki arjala kin nyon na kin thom bat kata kadai hi karukom jongi bangi perkhat namar habala shubo secret than ne bamya tho lang yi ki wei kadon kata ka jing sngo artatin na kaliang ka jongi bat ngada kerpat jur ya kani ka Sarkar bahkan shimkhia ya kani ka kam Pimtre ban khot ika opposition to ka hukum ka dei ka jongpi ngi dei tang kita ki bala sha jit pat ba do da ki nong song snong jongi ki constituencies ba pher ki jongi bat lada don kam ngin sa yapen bat ngin si wat ela ka jong karan sa namar ba nila kerpat ya kata ka assembly session ka ba shisngi ka ba kerpang ya kani ka kamru nrei ngomat kumbaya kata ru kim kloy ban le Tingi kum kinong yalam ki bakit kli lem. Ki bangkwa ya ka kenrum kenram.
ki bam kwa ban wan lam ya kanu ka jing bam shong shngan jong ki nong shong snong ne kanu ka jing ya ki ni da kerpan ka sarkar banum no ya kita ki jing kerpat ki jongi bat ban apat ingi bangin wat sadaka way pat karensan bangin ya keren ya kani kakam nga hite nga snow ba kini ki committees let's say ki la treshitom nga don ka jing kermen ba ki committees ki la dep tho thik pathik ya ki kai pot ki jongki nga kermen schem ba ka development kanum dei ka way na kita ki benta ban pet lada don kam ne em ya kani ka jaka kabadon hapo kata kajing ya kaja hap ai bet chakaway nagi jela tang namar klem don ginu gi development programs namar ngilayi haki por benshwa ki jela bro ar kilaya shong bunsin ki nongelam ki menteri rangba jong ki ar jela kilaya shong bunsin bat kilaya rai baya ka development hi on sha banyan bet chakman namar kumbatip mga ki don katu ni ki bobon ki jaka hakaba ka sarkar jela Meghalaya ka klemla ban pentrei ka nugu development program ndrei layo iba la thombor da ka Assam government ya ka ni ka kam PUE bat ngietip ya ka tu ka jing pensange ya ka jing ra jong ka electric post ban penpur ya ka boarding sya kita ki way ar jaka klem sha UE ba ha ka jaka ba klem don ka jing ya ka jaru ka sarkar Assam way badon ka ka snong jong ka jela Meghalaya hak hapot watla kam don kajing ya kajaru kidon bun kita ki benta jong kata kajing jurip namar ngi kum ka seng congress armut ki MLA jong ngiru kidon ha kita ki regional committees henrei ngimla bangin pen pau poit ba pan ya kata kajing ya kren jong ngi henrei ngi shutip bahadin mangila lech shaki katu kat ni ki jaka kum ka Congress Legislative Party ba lapan ya ki epic ha kita ki jaka but habapet ya kata kajing pan epic snowmat kumba khandai pausan khandai pu prapasen jong kita ginong song snong ha kini jaka kidehi kiba don ya ke epic habaro arteli ki jela ka haka jela Meghalaya but kumba san ne pra persen lanitang hai ibei are lightly kita ki snong don 4% ki babat ya ka epic jong kata ka jela Assam te ngitip ru habangi ya kren bat ki pat ba bakadon kata ka kenja ya rakti ne kenja ya ong ba ngingi kwa ban lech ka Meghalaya ki don ru ki way ar ki jaka kum tangas nguman ngim ratip shai ba ki ong ngingin lech Assam ki don ru ha ki way ne artli kum kita ki jat lech jurip hakabang nilap ba ki donru kita ki breu ki bawan na Assam ban yeng ban kren hakani ka regional committee ban ong ba ngingi de ki nong song snong kata ban ngingi kwa le Assam ndala dep pet bhai kita ki kambro la lap ba kita jing sisa kim de ki nong song snong tenrai jong kita ki snong hakaba kata ka regional committee ka lalai ngiyo iru ba kala don ka written complaint lani ka shithi ba persya dai way na kita ki nong sensyar hima sima ki jongi ban ong bang ngimhun ya kata ka jingwan jong kata ka regional committee kila ai da ka jing tho ban ki pen pau bet bam hun ha kata ka rukom wan jurip kata ka regional committee ti hakini ki sngi menen bat mentang ka sngi lele pilayo i ba ha kata ka hakilat pathai kubor jong ka jela Assam ki don ki members jong kata ka committee ki baladep ya tho pa bakata ka jela Meghalaya kanyo kata jaka kita ki jaka bat kita padeng i hapan kali ki yo hukum nang no bakin lek chikilat pathai ko bor ban kreni ka ni ka kam habala de prai da kata ka regional committee bakit ki arkli jela ki dei ban yai up ya kapor te hadin kata ka jing jurip ka jongki halor kita ki katu ka ni benta jong kata ka jing jurip ka jongki ni i baki petru ya kata ka para 20 jong ka district council lani kata ka 6 schedule bat ki ong bed nak alihang jong ka sarkar Meghalaya ba ni dei ban buram ya kata ka para 20 jong ka 6 schedule jongi tinre ngingi ong kum ni kini berok kidi tang kita ki jing yo smau jing ya kren nang ni nang tai
but kim day kita ki nongrim halor ka ba ngila bangintip syai baka sarkar jilla ka jongi kan le ayu ya kan ka kam mat kumno kan le kan ka kam ka ba kham iting kalong ba layo in ki la pathai ku bor ki ba pher bu menteri rang ba jong ka jilla ka jongi ula de patha ba num pen bana pat ba on shimbet ye kini ki report but on ra bet daki arngut ki menteri rang ba jong ki jilla artali shati shadeli ban ai sha ka ministry ka ban pen bat pen bet ya kani ka kamput kam sam ko jongi tinga ngas ngau ba lada le kumta klem ba ya khana shwa yo mi ka kendung ka kenram yo wan kanu ka jing bom hun bat anda ka sarkar kami kala dep rai kani ka kam lele kat kum ka jing jurep jong kita ki kot kisla ban ra da kita ki arngut ki menteri rang ba kan long ka ba ban pengkelai ya kano ka jing penmi notification pat na kaliang ka sarkar kami tinga ngas ngau ba kala dei ka por ya iwei na kita ki nong peniat sarkar la daula ban long honorable chief minister ru ai unkren la da dei deputy chief minister ru ai unkren tamba ban shu ngap ya kani ka kam ban shu ong bat ban shu bu ha kata ka jingling a ye ki nong song snong le se kanum long ka baba ngahi shimet ngas ngau ba kala long ka baba ba kini ki arjella ki lala